Kublishibuni pi bara ngapriang subhai pi hakani ka channel Khasi Facts ka Portugal ka long ka team ka bakhlan Henry bun ki fans ki ngok thang bat kham tam ki fans jong Ronaldo ki ngok si banyo I ba Ronaldo las dang teman baru ma shu bani le kai bha kumbale man chwa Henry wala kita ki aka nimla ban klat ba uni dei tang player Henry hakipor samla jong dei player batrim do kata bawat ki wei ki player ki datieng ya habaki ya le kai persya ya Henry menta hausnam arjar pun riupan kawe ka jingkli kalong hatu ka Portugal kala ban poi ka final ka jubab kalong ada ki player jong ka Portugal ki ya le kai da ka jik so thu jingmut bat da ka baya long kawe kumba ki ya le kai persya ya ka Uzbekistan ngala ban ong baki la bet ban poi ka final bat ban ra ro ya ka jingjob bat kidan ki jingkli ki ba pher ha ka jingmut jing berkhat jogi fans Ronaldo ki jingkli ki long ke ka bal apon long I Ronaldo ba un le kai sniu hatu dei namar ba ula dei saphois nam karta ne dei namar ba ki teammates jong ke mia so thu jingmut ne na ka daw ka ba pelong I legend jong ka football ba un le kai no kum ne bat phila ban tho ya la ki jingmut jong pi ha comments pisngo ban ka daw ba Ronaldo ma shu ban ya le kai bha kumba usat le kai man chwa ka Portugal ka dan bun ki player ki balear ba unong up goal bat bet bha Harai ka jingya linti shadu ka jingjob kalong ka ba ka Portugal kala ban kendu ya ki ken huon ki bakhlan kum ka Argentina France Spain England na Brazil bat na kini ki ken huon ki bakhlan ka jingpet jong ngata ka France kalong ka bakhlan che bapalat sa captain jong karu Mbappe udang samla bha udang dai tang at news nam karta bat ngimla ban klat ba Mbappe ka World Cup final arjar apu uthap rai gol persya ka Argentina te ka jingya linti ka Portugal kalong ka ba bha Henry ka jingya teli bar ka jingya su thu jingmut jong ka team kalong ka bor ka bakrau bar ka jing hisha hani kalong ba dar mano ba tep lupa mano ban poi sha ka final bar ngi dei ban nget kham ha Ronaldo wala la dei sapowis nam bar la shu ban le kai bharo udei utuhi legend jong ka football ba ki we ki ting lun ban ya khon persya ya te ka jingmut jong pi hakane phila ban tho ya la karai jong pi balada pisotanat subhawan share khani ka video shaki parlok chung phi ma subscribe ye khani ka channel kublish bun